U MLA ba marwei jong ka KHNAM uba bat ruh kum u President jong ka, u Bah Adelbert Nongrum, mynta ka sngi haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka la don ka jingïakren bad ki para seng riewlum ban don ka jingïatreilang na ka bynta ban ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2023, ba khnang ba ki seng riewlum ki lah ban long ka lad ha jaka ki seng saiñ pyrthei ri thor, bad khnang ba ki paidbah kin don ka lad ban kyntait noh na ki party ri thor. Em, kumba ka long mo. Te nga ong ïa phi kata ka la don, ka la sdang, la ïaid jingkren. Tangba na u burom kren da ba shai, lait noh UDP. Mo. Ngi la ïakren, la ïasdang ban ïakren bad kiwei pat ki regional party. Te ba kane ruh kan wan ban urlong lada ka poi ruh ka KHNAM sha ka jingsuk. Bad kan dei kawei ka ban ai ïa ka alternative ïa ki paidbah. Phi lah ban shu ïathuh ïa ngi lehse ïakren ban long ka PDF lane ban HSPDP lane ban long party. I mean, long la ki regional party. Hynrei kumba shu ong noh nga, nga shu don ban ong tang katne, ngi la sdang ka jingkren. Hynrei nga tharai kan bha na ka liang jong kita kiba initiate ïa kane. Mo, kin kren, kin pynpaw. Te kane ka dei tang ka jingsdang, te kane ka jingsdang ruh ka la long successful hi. Te ngi shu kyrmen ïa kane ka jinglong jong ka KHNAM mynta. Ba ngi kyrmen ba ka poi sha thong ne te ka nang itynnad shuh shuh. Ka nang wandur shuh shuh. Lehse ngi lah ban ïohi ïa kata ka regional force kaba ka KHNAM ruh ba don ban urlong, namar ka por ruh ka dawa kumta hi. Ngim lah shuh ban ïaid na ka jong. Mane i ba ki dang, haba kut nga ong ba dei ki regional party hi ba ai bor ka national party. Te namar kata ka daw lada ngi ïane hi kita ki regional party kiba dei ki pure regional mindset. Na ka bynta ka jingmyntoi ruh ka national outset. Mo, khlem da compromise pat ïa ka hok ka jong ngi kum ki regional. Mo, te mut kan poi sha thong ba kan dei kawei ka option hangne ka 2023. Khublei shibun phi.